Hai, nga ai kubli ya phi, bat nga pediang sung bhai ya phi. Baro ha kani ka channel jonga. Minta nga wala mi phi. Ka wei ka film ka bas ngau shar khai bha. Ka kerting no in house. Ka ying ka bom dan jingkot. Ka balaring dur na ka wei ka khana ka ba paunam. Kani ka film kam da ya de ne yap than bat ka khana ka ba shisha. Na marhang ne. Kim da pen ilut ki ki bakat kum ka jing shisha. Henry ki shushim nong rim ya ka. Henry ka khana ka ba shisha. Kalong ka bas ir bha. Bani ya kane. Kumtang yes ngaplang ya kene ke khana, padi ka khana ka bashisha. Da ka bapen ya soalang yaki. Kene ka film ka sedang na uwe ubru ubekerteng u David. U bale yo jingtip. Na uwe uparlok jongu. U bekerteng u Peter. Syapang jong ka uwe ka jing Yakob. Bat kata ka jing Yakob ka de. Ka ba uhap ban le jerung syapo jong ka uwe ka ying. Ka ying ka basyong ksoj. Ka badon kendai terli ki kamera. Uno ubala abni lang ba. Syasiliang jong kita ki kamera syabar. Tikin yo ke pisa $100. $100 kam de ke bainong ne ke jingyo ke barit. Kum tau David Mars yo sengoye kane ula pediang ye kata jingyo kom. Henry u Peter ula maham yo. Bawat lada kane ke jingyo kom. Kalong ke ba isuk bah ba yo sengo. Henry hak jing shisha. Kalong ke ba ishar ke bah. Namar kam de ke yang kesuit ke ba shushna da ubru tang ban le sengo bah. Henry ke de ke ba shisha. Le se kadon ka air ke hak ne ke yeng hadu kini kisnge ompat don ke bala benjob ya kene ke Yakob na kata kadau ki ai kerteng ya kene ke yeng no in house ke yeng ka ba om don jengkot u David dapen sengo tan ya ke ke ba u Peter u ong u namar ba u Peter u de beting bi Henry u David pat long kumta u kuloi ben pengat ya ladi hak jing na benta ka $100 kumta u David ularai ba mentak kamet unli jerung sya kata kayeng u David ula depan lupa ke address jong kane kayeng bat kane kayeng kadon sya jengai na kisnong beriu sya kejaka ke bekenja bha ka bejengai kumba 100 kilometer na ying jongu si teng met onda u David ula poi sya jan jong kane kayeng don kata kajing sngau per kayeng kalong kumba julong ki ying barabor tip sya po jong kane kayeng kalong kumne u David ula rung sya po jong kane kayeng bat Marsen yo iya kene ke kamera. U David ular ki marwe kene ke kamera ke benengkong ke jinsna kalong ke ba om de iseng syarke hadu kata kum ki ksut ki bashushna da ki kot kish ingkrung briu bat kis nur tabawa u David ula perkhat hi bagan selongkum ne nang ta ke kamera ke baar ka kamlong kum ju hi bat kene ke kamera ke benengkong Henry ke kamper pat kandiat kidon ki lambet bat udon rulo hak ne ke kamera harengkat uyo sengauru ya kasur jeng ruai hakasur ka barit ka bajajai bah ka balong so syar khairu hak ju kapor ka penlong ya David ban mi nyang krian Henry hak ju kapor usngau tenat ro namar kadon ka ka bepen sngau tenat yu hak ne ke Yakob Henry haba ulit syajan ka jingkang jong ka kamera ka balai baro ka jingso tenat ka jingso kumen jongo kila jalut par Kensan kawan ka jingsong shifting hau bale uru dala de umtip hangne kamdon ka ka bapen song shifting yeu Henry wala kataro ulong song shifting bha usngeu kumba deshu ban le jerung syapo jong kiwi pat ki kamera usngeu bakane kam dei ka basuk Henry u David sange upen song thu pen ban yala de ba dei ben perkhat kumta ba dei ben shifting tang yakineru kumne upen song thu yala de bat ulit jerung syapo jong ke kamera ke balai bat Marsen rung hakane ke kamera ulas ngutu babalei usang shifting mene tapi ya kene ke kamera kalong kumba julong kiwi ki kamera tang ba don hakane ke kamera kadon tang kawe ke syuki ha pedeng jong kane ke kamera bat kawe ke syarak ha kendong ka ba da syai bah ka ba penlong ya kene ke kamera banlong dum kandian bat hang ne u David uyu ke hakan ro kabla pen kendit pat pen sengo shifting yeu hadu kata haken ro kidon kiser ngeu jong ki argut ki brio kiba don hakane ke kamera kiba u David yo hang ne te kine kiser ngeu ki minang no sashi sen u David hak jong so shifting ula mis app kumne u David ukwa ben mi no na kane ke kamera Henry kane ke jengkang ben lej phai ka lakhang don lenti shu ben lej phai kadon satang ka lenti ben yai syakmat kata syaka kamera ke basau u David ukan mauro ba uyu iya kisar ngiu jong ki arhut ki beriu ki ba dan hang ne
Henry ke ba phla kalong ba umyo iya ka sarngiu jong la jong kumno kala ban long kumta u David ha ka jing so shapting khalam perkhat shu kumno ro ule jarungno shaka kamera ka basaw namar baka kamera ka balai kalong ka ba isngu trim bah Henry ke jing so trim ka ba kham sng trim shu utip onda ula rung ha kane ka kamera ka basaw u David tip shu ka ka badan bat ka ka ba dan ha kane ka kamera ha ka jingdum u David yo i ka jingdum kalong hadu kata-kata hadu ba u David yo isu yala deru hadu kata u David persyang ban pet na ka jing shai jong ka fun jongo Henry ka touch jong ka fun jongo kam terikam ha kane ka jingdum tang da ka jing shai jong ka screen jong ka fun jongo kam long sakawe marsen rung ha kane ka kamera yo sngau shu ya ka jing sawa kensan kalong kanja bha kalong kumba u David udan tang marwe ka perthai bat lada kane ka kamera kade ka kamera soundproof ro ha ka jing shisha ula bani asngau yala ka jong ga jingring mansim jongo Henry ha kane ka kamera kita baro kila jalut yo asngau la bani asngau yala dero ba udan hangne u David juting ya ka jingdum menoro Henry kane ka jingdum ka jikenja kalong ka ba kamper ha ka jing so shapting u David sngau nut shu ban ki tang khandiat ro namar ba tip shakmat kadang donne kamadan bat kensan uyo sngau ya kajing sawa ka bawan na sidin jongo kajing sawa ka ba penuwit bah bat suki kata kajing sawa kala nang wan khamsha jan jongo u David usngau bada de mano ki ba pen sawa ya kata kajing sawa kita kinong pen sawa kidan sha jan jongo kumba shi u David kensan upaidin ban kata yau tau nong pensawa Henry yo kata kaba penlong yau David ban sngau shapting shushu kane kamde ke jing so shapting ya ke jing yap Henry kaba pen so shapting yau kalong ba ha ban kumne baro shirta kum balong menta bat kane ke jing sawa suki ka kerla sha ke jing lanyar kaba kamper kaba sawa jam kaba de ka sur jong ki breu u David sngau la shu ban sha ya kata jing sawa tang shi minit ro usngau kumba ki skor jong kila jan bathe Henry nang no kensan kawan ka jing shai kendiat por ka ba pendong yau David ban sngau shipting shushu yo ka ru te kumno ula ban sngau ya ka jing don jong no ha jan jong kumta ban se ban phet nang ne kloi klam perkhat kumno ro ukwa ban mi no na kane ka kamera dak ba jenjar hadin uyo iya ka jingkhang hakan ro bat ula poi sha ka kamera ka basan bat hangne ka ka ba uyo ka ba usngau pat juyo na sngau baro shikata bat usngau ba ula poi sha ka we pat ka jaka kane kade ka khlau ba Henry na yeng kumno upoi sha khlau kumno ka khlau ka ba he adu kanne kala pandan sha po jong ka yeng ro u David usngau kemen ro ka juga por bakane kamde isau syarkhe do kata-kata ya ke bamenta habiya nujor bat kita ki wepat ki kamera kane ke kamera ka badan ki dingki si ki plang ki khanbat u David usngau kumba udan habenang Henry kumno kala ban long kumta kumno kala ban pher hadu katne bat kita ki wepat ki kamera tharai ka don ka ke bakham pher hadin ba ulayai kham shakmat u David ulas ngotu bakane kalong ka bakumno usdang menyo sngau ya kasur jong kimerat Henry yo pat yaki kalong kumba ula poi sha kawai pat ka jaka yo sngau ya kasur jong kiskan perjong ki bala dat yeu Henry yo pat yaki Henry ka ba penso shifting bahaya kalong haba usngau pakidon ki knyang ki papar ka met jongo la sngau thu laki par na po nena jrong jong ka met jongo ula sngau shifting baha nang menle kumna ro satang ban pet ni shatai ka khamba ka kamera ka basaw ban yakane Henry ke jengkhang kalaja yo isu u David yele ban mi no nang ne ban laj na kini ki knyang ksoj ula thaj ula tolot don borshu ula ju pet bat par artat Henry yo ya ka jengkhang hang no ro la ban mundur na perkhat bahang no ka jengkhang kala ban don u pet ni shatai Henry wan phai biang hakaju shikaju ka jaka Henry wala katar sange namar ba don shu sedak ka weipat ka ba ula banjit ban sange hangne Henry ha ka bakut usyam ya ka jingkhang ka ba Henry haba ulit sha janjong ka ne ka jingkhang
Uyok sengau biang ya keto kejui kejeng sawa, kejeng lanyar. Kaba ulawan pedri syakane ke kamera. Umla syuban sengabe kene kejeng sawa kejeng lanyar sajisen. Bat umla aroban syak ya kene kenyang. Marsan ketak keti David ya kene kejeng kang. Kensan barok ki kenyang kila jano. Henry kene kejeng sawa kalanang sawa syusyu. Kaba perlong ya David ban kenyo. Hadu ba umla syuban perkat iro. Sengau nang benrai. Ba kebahaban le jerung syapone kumno. Lakum ba shikan tai uyang saang ne. Henry hadin kendiat por. Kensan ulit jerung no syapo jong ke kamera ba Henry. Namar ba uhabi benlit. Namar kat no hi ulak ban yang selem hang ne. Bat kene kejeng kangru kalaja no kumnehi. Bat keto kejeng sawaru kalaja. Ha kejeng so syapting David. Ula kabrib ya laki kemat. Sengau nut syuk ban pelit ya laki kemat ban pet. Ya ka keban saja mentah. Sengau nang perkat syuk kumno ru. Henry, uhabi ban pelit ya lagi kemat. Udang sudah beniat, tang marsi tangki kamera. Udang ha beniat syakmat. Salai teli ki jengkang. David sengau lak mudur. Ya ka keban saja yu syakmat. Ya ka bementa. Kane ke kamera. Kalong tik ketohi ke kamera balai. Ketohi ke syuki bat ketohi ke syarak. Kebaper hang ne kalong. Tang kaserngeu. Kaserngeu jong uhang ne kabiang. Kamlong ha keto ke kamera balai. Bat yo iya ke jengkang. Keto ke jengkang ka ba ulawan rung ha kene ke kamera ru kalaja. David uwat ya ke jengkang da ka besyuk keta ha ke kenro. Bat ya le pentrut da ki tersinjongu. Ha keto hi ke jaka. Ka badan ke jengkang ba ulawan rung hang ne. Ya le benwat ya keto ke jengkang. David yo sengeu ru ba ula yo keta ya keto ke jengkang. Henry yo iya pat. Barok saudong ke dontang ke kenro. David ubri baklebi ula syuk turut ya ke kenro. Hadu bagi tersim jong kilami senam. Ulat terang hadu kata-kata benyo mi no nang ne. Hadu ba yo sengau syuk ya ke jengpang ro. Longkat balong uhapen mi nang ne. Henry kumno. Don jengkang ben mi ne benrung. Ha ke jeng sengau kulmar keli. Bat sengau syuk ting palat. David ula kelon hamadan. Bat ha kene kepor. Nasya din jong David. Ladon manor bakeren ya Bakeli pilong kumno David atau pemlile kini ki kentin kijeng keli kilong ki kentin kijeng keli ki pengiju keli na keren ya no barabor man kepor. Henry hakum kene kepor. David ula kendirkan san ha kejeng so syapting. Bat kensan ula paiden. Bat ya ka ke ba uyoi kalong ka ba pela ka ba umpat juyoi ha kejeng imjongu uyoi iwe kena kente. Bat usngu turu ba ine ikena kente. Ila benong ibe syarke. Hadu kata-kata. Kedur kemat jongka. Kamlong ke ilui-lui. Henry ke jengpu samarki. Kaba sengau syarke bah. Kaba penlong yau David ben kyu. Barok syirnyang. Ha kejuk kepor. Ha kejuk ike jaka. Uyu iyo jing tau bapela. Uba palat ban ya kabor beriu. Ubalong sidang beriu sidang merat. David ula yang mar persya baduksoj. Bat kebas ngau syarke bah kalong. Ba uyo iya kene ke kena berunyuk suj hakaju ke jaka. Kieng hakaju hi ke jaka. Bat haba kini ki keren. Kasur ke bemi. David lak ben batai hakan no karukong kalong. Kimde kibanakan ne ke perte. David pat juyuk sengau. Meno-menoru kata kasur. Kajeng mujeng perkat jong David kam tri kam syuk. Ula kenduk barok kijeng so syarke kijeng so trim. Nakito ki kamera ki baladep. Henry kane kaba uyu bat siap menta. Kadai kasin ke benengkong. Kabalong sengau syarke kaba sengau trim. Kibala pentemang mensemiu. Ban ya kitu kiwe ki kamera. Kiba ula syam badioi. Uni uksuj syam ketak keti yau David. Henry daki kentin keren jongu. Uya lek ben penduk jeng kerman yau David. Persyang ben penbi yau David. Kenang bu syarem no. Telot no. Don sudah kawai per kasur. Henry tang kasur keren jong ni uksuj. Kaba sawah haki skor jong David. Kaba ong. Ba lak ben minang ne. Da lele ru em. Sa du no hang ne barok syirta. Henry. Hap pedeng jong kajeng so syapting. Kaba hadu kat neru. David. Syarem. Uya le ben yok minang ne. Namar ba utip. Bakane. Kadai kedujok. Kaba ben yap. Ben ya kaba im hang ne. Lak ben syong hang ne. Kum ta kum ubri ubaklebi. Utrut biang ya ke genro. Habrib ya laki kemat. Bat usdang bat syok ya la diaru. Kajeng reng mensim kasur jong ne uksuj.
ka don syajan jongu u David utip balada upaidin hakane kapor te la shu ban yai shakmat kum ta ukhabreb ya lagi kmat bat hakane kapor hakane kakenro ukum yo iyo dak jingkanya nyo klempe perkat ula kum shnahi dak batur hakane kakenro ka bemud bakane ka dei ka jingkang longkat balong uhaban peli ya kane ka jingkang kum tau David ula trashitong ban kenyat ya kane ka jingkang ban peli hakawi kaliang ni uksujuru uyele ban keren pentelat ya David upen bidagi kenden keren jongo Henry David sange bat hadin kendiat por kensan kalawan ka jingkenja bat habau David uplit ya laki kemat uyo iya ka jingkang kapadon udak jingken nyew karukom long jong kane ka jingkang kalong kumba kajudon bejang ne Henry tangu David uba ye iya ka hakajing shisyak kane ka yinggale kai bat kijing mod jong perkhat jong David kaya le ban penbit pen kelumar kli yeu ki badon ki bala jahang ne ki long ki ba la ban batai setia tharai la dau David uye thu ye ki weru kim nge ba kadon shisha kum kane ka ying Henry kane ka de kijing shisha hakane ka keliman u David ulas ngau shifting palat hadu kata-kata hadu bo sngo nut shu ban yai shakmat u perkhat bakane ka kamra ba Henry kalong kumne ka ba nyeu pat kalong kum no tharai tang ban perkhat ya kataru ulas ngau shifting ba Henry la ban shuyang sa hakane ka kamra ro u habi ban mi nang ne kum ta ula pen shlur ya lade bat ula mi no nakane ka kamra ba Henry shabar shisha shabar jong kayeng hakmat jong u kadon kane kalenti ka bau nang wan nongkong ban rung shakane kayeng uyu iru ya ka kali jong u David habau yu iya kane ulas ngau kumen palat ti berusyo bahak ka bakaddu ula laj pad ula yo mi na kato kadujok u David tang ba ula yo mi nang ne ulas ngau kumen bah kwa pisa isu kumta ula shong haka kali jongo bat ula lit pai kaloi sayeng harengkat bat ka jingkmen ba ula yo laj yem kasen banengkong haka jingim jongo Henry onda ula poi sayeng u David ula dap tang ta ka jing ngolongo ka jingkmen jongo ba ula yo mi na kato kayeng kalaja usngo shepting biang sa shisen kawan biang kato ka jing shepting ka jingkyu hao Henry bali u David uperkat kumne le se kane kade na kadau jong gajing temang mensim gajing ting jongu kumta dapen sengu tania kata ula le rung saying jongu bat hang ne uyu iya kamiau jongu kabiyang mar persya bado kabla berngem tang shiyo iyo David menswa barok shikata kam jule kumne te u David uperkat balik se kam da sengu klan na kata kadau ka berngem yo kumta pentut shya ka nang ta ulit sum man pen pangat ya lade hadin bo ula dep sum ulah yar syapo bat hang ne ka ka ba uyu i kalong ka bas ngau trim ka bas ngau syarkhe palat ban ya kito ki wiki kamera ki ba ula rung uyu i ya ki bahaying jongo ki bala syapen yap bas ngau syarkhe ba kamer beleng ku jongki ki don hamadan berkasnam ki kti ber ki kijat jongki ki don la ka jong bat ka kli jongki labu hajrong jong kamer jongki kene ka jingja kala kata ya ka jing mujung perkat jong David hadu kata-kata hadu bo sngau nang shu ban yamro la sngau thu bakini kiwan le ayu hangne haba kim shong kim sarangkat bedu hangne Henry ka bakham sngau syarkhayang ne kalong ka dur khmat jongki ki phu samarki haba ki pe u David kalong kumba ki sngau keman bah u David uyu iru ka jingkhang shadin jongki ka ba judan hangne bar shikata bala thoru daudak jingkhen pra hakne ka jingkhang ka ba mud ba ka jingele kadang don kadang yaj mentaro u David pad yo mi na kato ka ying ka ba don jingkot ka jing yo mi jongo ka ne kam dei ka ba shisha bat kineru kim dei ki ba ying jongo ka ne ka dei tang ka jingriam ka bla penriam man pen kelumar kli yo hakne ka poru David ulang ngo ba ka ne ka jingriam u David ulas ngau du jingkermen Henry haba ula tip ya ka jing shisha ula pen sungtu ula ai sim bat ula pen shluri la de bat ula kre ban yele ya ka thama ka ban sawan ha ban ye shakmat Shajan jong kane jingkhang bapra kabadon shadin jong kine ki mediap haba u David usdang baniai shakmat kensan kane ka ying kalak nyo kalong kumba kalajan kanlon bat kine ki ksut kilanang phu samrakhi shushu kalong kumba ki ku abun ong ka yau David kaba u David ku abun yos ngeu namaru David ula tharai balle se ka sur jong kiru
kalong kum kasur jong ki bahing jongo. Hakabai kaliang ki kiti ki kejat jong kini ki kusujuru. Ki ban par syajan jong David. Hakaju kapor kini barok ki leja. Hakabau David umyo por syu ban perkhat ban smutu ka eru. Uyele ban pet kloi nang ne haswa bakane ka yeng kan kelon. Uha ban poi kloi syaka kamera bapra. Tip ka ka ba abiu hangta. Henry ka hi ka ba khams kau syarkhe ban ya kane. David ula khabar bi laki khmat bad ula rengkang syaka kamera bapra. Bat onda ula poi hangne. Usngutu bakane ka jaka. Kala ban long ka ba khams kau syarkhe susu. Ula kinsting ya ka bor jong kane ka yeng. Uperkhat ba ka ka ba ula dep kendo. Kalong ka bas ngau syarkhe ba. Henry uklet bakane ka yeng. Kala ban penlong ya ka ka ba umla ban perkhat bat mudur. Bat mentaro kalong kumtahi. Kene ka kamera kalong. Ka badan ka jingpang. Ka balong niu. Ka ba kham trim. Ka ba kham penwit ya ki jumbu perkhat jong David. Ban ya kita ki we pat ki kamera. Haba pet ya kene ka kamera. Kene ka kamera. Kalong thiek kum ka kamera balai. Bat ka ba Henry mentah kasian. Udan ubru ubasyong hakasuki. Uba om de da we pat. Henry David dalade. Ubalong is ngau syapting bha. Bat iam artat. Haba David uyai syajan jongo. Une ubru ulong kum David. Ubala lenyar. Bat uong. Ngakar pat yepi. Sengau bahase wana penbong pen mensawi nga. David. Haba upet yu. Udap tang da kajeng sengau lengo. Hadu ba nang kerensyu. David uyale abad penjajah ne ubru. Babali penmong mensawi u. Henry ne ubru. Sange aban yam. Usyuk keren pet kaju si kaju. Kum tau David pen sengau syu yu. Upet saudong jong kane ke kamera. Ha kajeng kermen ba yok sayo niyo adak. Ha kajeng kang kadon. Henry sniu bok ha kane kasin. Yo Upersyang ban ketaya ke kenro. Henry sengau Kam ro kajeng kang kabari amadan. Kum ta ulet syajan jong ne ubru ubayam. Uyele ban pentengan yu. Bat hakane kapor David. Kumpet syajrang jong ka shirt jong ne ubru. Kijany pong jong ne ubru. Kilong kum juhi kumao. Henry udak jeng ken kendai ubarit. Bat syapo jong kane kasuki ka ba usyong. Kadon kawe katari. Bat kawe kajeng tok barit. Kane kam shimpor slam yau David ban sengutu. Ba kamut ayu kane. Hakne kasin ka jingkhang kadon syapo jong ne ubru bedang im David lada ukwa ben mino nang ne te uhab ben peniap sywa yong ne ubru uhab ben peniap ya lade kane ka yeng ka pha yu ben le ka tip syu kat bau David udang perkat ikne ki baro hakwe kaliang une ubru ulas ngam jar yam syu kensan David uyoi bakar komlong jong ne ubru kala kamper kadur khamat jong ur kala kaladur. Bat une ubru ula berngam yu David ba penyap yu mi nak kene kayeng om de David keren syu yu ka ka ba ude benle hab hi benle la ben syong saang ne kum ta ken san uknyat yu ne ubru hamadan bat udung yu da kene katari kane kalong ka ba isang sot ka ba isngosen ba kalong kum ba David pe yela de hakayen kalong kum ba ula penyap yela de manohi bas ngukmen ban yu la kajong kajing yap haba David la deu balayap kensan kawan kajing dung usngau kumba ulaja kum haka kamera basau hakane kasin kajing dum kadung palat ban ya kato kabaladep kaba pendik kaba pensitem ya kajing berjing perkat jong David kapen telat yu kaba penduk jing kerman yu David ban iem sngau syu la deru usngau kumba ulahap syapo jong katliu kaba dan jingkot ula syatablut baro saudong da ulo ubadung jong ka jingpang ka jingjenjar bar ka jing sngosi usngau kumpa ula peniap yala de kumpa ladon mano balak kene ya ka jing sup jong ka jingim jongo baro kalakot bat hakne ka paru snguthu bakane kade ka kamera ka bakandai ka bakut jong ka yeng ka ba dan jingkot kumjur ka dujok tharai yo syu ban mi syabar nang ne lano lanoro David tip ya kaporo Henry hadin kendiat por David iya ka jing syai kendiat suki ka bakala ha kador jong ka jingkhang bat ka balayalam yu syabar bat hangne iya ka envelope ka badon ka pisa san $1 ka kusnam jongo ba mi syabar jong ka ne ka dujok bat de na banta jong ka nehi
ba ula kloy ban le kini ki baro. Henry kato kapisa kabo ula ngau bun bah. Hashwa bu unwan rung hakane kayeng. Mentapat kam donjing mudshu yeu. Kum tau David ula syong hakakali. Bat ula mino nang ne. David ula syur ki marwe kum ubriu ubabi. Harengkat ka jingja umat. Udan kata ka jing senguper. Usnge kumba umpat yo mina kado kadujo. Lano ro. Umla sengutu babali usnge kumta. Haba ula yo mi syabaru. Hadin kendiat por. Onda ula poyeng. Usa sengutu ya ka jing sengu jongo. Haba uyui. Udak jing ken shipel. Hakane ka jing kang. Kamut. Kade shisha kadujok. Kamut kade shisha. Bakadujok kam don jingkut. Siesin balarung hakato kayeng. Bala ula yomi syabar jong ka kamera bakandai. Ubriu ula yomi. Henry ka jabing ka jingmut ka rukum perkat. Ka jing sengu jongu. Ka sakut hakane kayeng. Kisakut ka kenram jong kane kayeng. Ka mensim jong ki. Kam yo jing lalu ni jing sok. Lano ro. U David rumenta. Ula sakut hangne. Baro syirta. Batang kumne parlok. Kane ka khana kalakot. Kubli syubuni pi parlok bi. Nyasya kendu biang hakawai per ke video. Bye, take care.